Te u soh Phyrïam u dei uwei na ki soh uba bang bha, uba thiang, bad u soh uba bun bha ki minerals bad ka vitamins. Khamtam ka vitamin C ka bun bha ha une u soh Phyrïam. Bad u dei u soh ba ai jingmyntoi ïa ki nongrep. Hynrei ha kine ki sngi ka don kawei ka jingeh ha ka jingrep ïa une u soh, ka dei ka jingboi jong kita ki khñiang kiba pynkha ksain. Ha kine ki sngi ha man la uwei pa uwei u soh lada phi ot u don ïa u ksain. Kine ki dei kita ki ksain kiba don ha u soh. Ka daw kaba pynlong ïa ka jingboi ksain ha ki soh ka dei une keiñ, uta u khñiang. Une uta uba ngi khot u fruit fly lane u kynja skaiñ uba rit bha. Bad la khot ïa u kum uta u Bactrocera dorsalis bad kiwei kiwei de ki scientific name jong u. Ka por kaba kine ki khñiang ki sdang ban wan boi ha ki soh jong ngi, ka dei haba ki soh ki la long ha kane ka rukom. Ki soh ki la kylla rong malu mala, ki la sdang ban ih bad ki la sma iwbih ruh. Ka rukom pynjulor ka long ba kine ki skaiñ ki wan ban boi ha ki soh kiba la sdang ban ih. Ka snep jong ki soh ka la sdang ban jem. Kine ki khñiang ki dem ha ki snep jong u soh, nangta ki sa siam da ka tdong kat ka thliew thyrnia bad ki sa kha pylleng hangta. Kine ki pylleng pat ki kylla sha ki ksain bad ki ksain ki bam ïa kane ka met ka jong u soh napoh napoh bad kane ka sa pynlong ïa u soh ba un put bad u hap noh. Hateng hateng ngi ïohi ba ka pynmih ruh ïa ka um soh kaba sma put bad ka um soh kaba sma jew na ka daw jong ka jingbam jong kine ki ksain hapoh jong u soh. Te namar kata ka daw donkam ban ïada ban sumar bha ïa ki dieng soh khnang ban lait na kine ki skaiñ lane ki fruit fly. Ka rukom sumar kaba nyngkong ka dei kata kaba ngi khot ka field sanitation, kaba mut ba ka kper soh jong ngi ka dei ban long kaba khuid. Lada don kino kino ki sla kiba hap ha khyndew bad khamtam ki soh kiba la shah ktah ha une u khñiang, dei ban khar ïa ki, ban lum ïa ki bad sa bret ïa ki ha ka myngkoi lane ka jaka bret ñiut. Bad dei ban thang ïa ki lane lah ruh ban tep ïa ki kumba 100 meter shapoh ka khyndew. La kumno kumno dei ban khar ïa kine ki soh bad ki sla kiba hap kumba ar sien lai sien ha ka shi taïew khnang ba kane kan ïarap ban ym khring ïa ki shibun pat kiwei de ki khñiang skaiñ. Kaba ar pat ka dei ka por ban kheit lane ka regular harvesting. Ïa ki soh kiba la sdang ban ih dei ban kheit noh, ym dei ban ih hawding haduh ba ki la ih bha. Kaba lai pat, ïa ka kper dei ban puh kylla man la u snem, khamtam ha u bnai May. Haba leh kumne ki pylleng jong kine ki skaiñ kin sa dei sngi bad kin lah ban ïap. Kaba saw pat kata kaba ngi khot ka bagging of fruits lane kaba kawar ïa ki soh. Phi lah ban leh ha kane ka rukom da kaba tap ïa ki da ki paper bags lane ki butter paper. Bad phi lah ruh ban leh da ki kynja plastik bad sa pynpei thliew ruh khyndiat ha kine ki kawar. Ka por kaba biang eh ban kawar ïa ki soh ka dei haba ki la sdang ban heh ka size kat ki pylleng syiar Khasi, kata kumba 3 haduh 4 centimeter ka jingheh, hashwa ba ki soh ki kylla rong. Kane kan ïada na ka jingkha pylleng jong kine ki skaiñ ha ki snep jong ki soh bad kumjuh ruh ka pynbha ïa ka dur ka dar jong kine ki soh bad ïa ka quality baroh kawei jong u soh. Te kawei na ki rukom sumar bad ïada na ka jingboi jong kine ki skaiñ kiba pynkha ïa kine ki ksain ha ki soh ka dei kaba ngi buh ïa kane ka ruh ngi lah ban ong, lane kata ka trap, ka fruit fly trap, lane ka ruh ha ka kyntien Khasi ngi lah ban ong. Hangne ngi buh ïa ka dawai. Kane hangne hapoh ngi buh ïa ka methyl eugenol bad kumjuh ruh ïa ka dawai khñiang da ka malathion kumba 0.01%. Kaba hynriew pat ka dei kaba ngi pyndonkam ïa kata ka biological control agents da ki parasitoids lane ki entomopathogenic fungi. Ki dei ki kynja phngit bad ki khñiang kiba pynmyntoi kiba ïarap ban bam ïa ki pylleng jong kine ki skaiñ mih ksain. ngi lah ban pyndonkam kum ki Metarhizium anisopliae lane Uvaria bassiana. Ïa kane phi lah ban leh ha ka por kaba ai sboh ïa ki dieng soh. Sa khleh lang ïa ka Metarhizium anisopliae lane Uvaria bassiana bad ka sboh masi, nangta sa ai pyllun pyllun ha trai jong ki dieng soh. Kane kan ïarap ïa ka ban bam ïa ki pylleiñ bad ïa ki ksaiñ jong kine ki khniang. Kawei pat phi lah ban synreit da ki dawai khniang lane da u Spinosad 0.02%, une u dei u kynja organic, bad lah ruh ban synreit da ki neem based spray kum ki neem seed kernel extract lane ka neem oil kumba 3%. Kane kan ïarap ïa ka ban ïada na ka jingwan boi jong kine ki khniang ha ki kper soh jong ngi. Te kane khyndiat ki rukom sumar ban ïada na ka jingwan boi jong kine ki khniang lane ki skaiñ kiba kha pylleng bad pynmih ksaiñ ha ki soh jong ngi. Khublei shibun.